Kumlay pi ki perlok ki bi ki jong apeng so bhai pi suggestion chipo jong ni channel jing kham tam ai lang ba jong ni ji kai ka ba thamai ka ba ngawan ra film ta si menta si ni kan phang jong ta ki santali ki jinglong jong usandra ka ba kum ka bible da fi de ki kan thei ki ba ngap ki ba pek ya kan ni ji kai jong ta si to stang ban tu bai khnang ba ulok jong phi ni future husband jong phi kin don ya kum ni ki jinglong ki ba ngan sa ai ji kai ya phi menta si da fi de ki kan thei samla kiba ngap lada kiba pek jakan ni juhi ka jangam tagasni lada filap ba usamla jampi kidan udan leni yakin ni santali ki jinglong udan yakin ni santali ki jinglong anong pi ba pilong ki bru ki badan bopa pat lada udan adlis tang sau lani lightly tang sau lani lightly nakin ni jinglong undan katakanlah ban improve lade ban long ban don ban poi kata jinglong kebacana Henry lada udan zero leni tangkawai na kini jinglong nganong pikani kalong kalat na kata jupi pin jengai no nakum kini kija shendra nakum kini kija samla lada fide kilong kemi ki badang sudah ban ya shanglok lada ulok jompi udan yakini ki santeli ki jinglong ki bangan sa aji hikaya pimenta kasni kuduk ijo Aingo yo boleh bat seong ya utau lo jempi na I yapi bat lada fide ki shenrang ki long kpa ki bapek ya ke jing ka jangam tagasni topen kre elade namar mentagasingan ti yapi da uternem jong ka jing sha ban pen pai ban pen shai ya ke jing jompi leni ban pen jan ya ke jing jompi sha ke jing long janai leni shau boleh akten english ko ongkum ne a marriage is a workshop where a man work and a wife shop nang ta sedang sakoi ke jokes ongkum ni ba kalok ka basisha kalong kata ka ba kloy ban map yala ujong ulok wat la ka dei ka jing bakla ka jong kai he said don we ubru ulet sha ka we kalom jing tap ulet how we umat bat u yam ka ta por a balai phiyap ngaru ngakwa ban yap kumapi haga ta por wan pat sada we ubru imat mo uru wan man bu sentiu yanor yanu haga ta kalong jing tap bat ukli na uta ubru bayap balai meyap uta ubri uang ba kadek lok comine uta ubri ubayam uang kumne udei ulok uban nengkong jong kalok kabangai shomanta jok sepat bentangin poi syak benta jong gijing ka jing tagasngi ngan yikan yika taki sandali ki jinglong ki bakerpang jong ushenrang kabakum kaktin jong ble Henry ha shobangin poi syak tak benta tungin wan hakman jong ble tagwa penda meladi hajin duai tungin duai Blay bok pa jing bahap neng hagni por jongan gas ngi kumne ko bangilong ni wan hak macam metrai nya ai ngom me blay bok pa jing bahap neng nak benta jongan gas ngi ka ba harmai ka ba me ai ngi bangen ringman sim pat sachi try hagni gas tab jing ngi hashwa ban ai ka jing kai shaki subscriber ke be ki jonga shaki namo ngap jonga tukran me atrai ka ai khubor ka ba me dan bangran hangi hagni ka por jongan gas tab jing ngi pat habaki nong ngap jonga ki ngap ya kan jing kai jongam tagas ngi kandon ka jingkar khu kanton ka jimpun kala ya ka jim jiki karena try min syashkur melong play ka kertang jome Jesus Christ gituai amen ka benta ka benengkong ka di ka u jinglong ka benengkong jong shinrang ka le bo ulong u shakri aladangi phai na ka ktin jong play na ka shithi jong u apostol shop Paul shakinong korin ka nong ka bakhat we ka khot ka balai ka ongkum ni Henry ngamun ba phintip ba ukli ubri baro ulong ukris bat ba ukli kaganthe ulong urang ba bat ukli ukris de uble haba ong hangni unong ilam kan mau unong ilam umde u he is not umde u unong ilam umde u kenrat unong ilam umde ban lebor unong la ilam unde ban ibeng yakiwe unong ilam unde ubos unde uta uba nyobeng yala ka jongkolong uba ibeng uba damriang uba dan uba takti yaka emotionally and physically unong ilam kat bakum kete juble ka omba ude banlong ushakri a leader is a servant shim yaka nuksa yaka jinglong ka jingim jong Jesus kum no ulong kum uta unong yalam kabanang kong ushe unong yalam unong yelam so kani unong yelam kadang kong ayat kebabil ke ong ini ba ushendang undi ban no nganthok ni no ila ka jong ka jing kasam haka
ke kitab Genesis kalanong kebaar karkot kebaar pusau ko ongkum ni ba namar kata ke ubri baro un ino yala ukpa bat ila kemi bat ban un yaine bat katanga bakin long kawai kadol kabamot ba usunrang udi ban long aktif Henry ngilap hakini sngi kabang imenta usunrang long shu uba aktif usunrang udi ban long aktif Henry hakini sngi ngilap ba usunrang long aktif shu kwa shu ban mi na ying Shibun bahangin lap yakin nigi shenrang hagan nigi sengi kabang imenta kin kwa shu ban mi na ying ki kwa ban dan baj haying hajing thia da ka ba ongkum ne namar ba not shu ban shim ya kanu kanu jingrai halade haga jim chu hagan nigi sengi de shu u shenrang urang ba Henry ka kenthei ka ba kali ya shenrang bun sen ngi lap hagan ne ba hagan nigi sengi kabang imenta ka kenthei hi ka ailan ya shenrang de shu u shenrang uba ailan ya ka te Henry ka kenthei ka ba ailan ya shenrang ka perthei ka long khongpong Henry ngan ongi pi ba ushenrang tu long pi kiba aktif yeng ban lek kali ka kenthe lada kamtra ipi lene lada ka kanta ipi omle lek yang saja sen duai hauble ba un pen shai pi kum kanu ka kenthe ka ba pi de ban kali lene kum kanu ka kenthe ka ba pi pin sa yasho uble ha ka por ba wan ha ka pereden hadin ba ubri ul hap shaka pop uble shem la wat ya ka in Henry uble wong gumnu wong ko Adam syai medan balai namar ba ublei ukmi lenti ya ushinrang ba udan ya kata jingkit kli nangta kabanta ka baar ka long ba ka jinglong ka baar jong unong ilam ba ude bandon ya ublei hakaji ibjo ka banungkong unong ilam ude ban long usyakri ka baar pat unong yalam ude ban long uta ubru uba dan ya kata jingkit ba ublei relationship with God. Ubriu umla banlong unong yalam, lada long shwa unong bot jong mensin bakoy. Kumba nga por nga ongba hashwa ba pinlong unong yalam, nang shwa kumno banlong unong bot. Pimla ban yalam ya yeng jong pi, lada lamda la yalam ya pi da uble. Kabumut ba wei pa wei ushenrang, unlong ushenrang uba shisha, udei banlong unong bot jong Jesus Christ. Jesus Christ udei banlong role model jong ke im ke jong u role model jong ke im jong u long ukres ni de ban bot ya kata ka denjat jong Jesus Christ om ka denjat jong ki kimi pa Henry ka denjat jong ublei om ka denjat jong upa ka kimi le ni gi me pa jing Henry kumba ka Bible ka yetho ingi kumta ngi di ban trit ya ka lok ya ki khon jang pila ban long kin nong yalam ki basisha tang la pinang ban bot ya ka tin jong ublei kumta baro shendang ude ban long kumni nangta kabanta kabalai unongilam ude ban long u pastor pis ngopala em dikan gi ong janga ba unongilam ude ban long u pastor jong kaye kabumut ba ude ban long u pastor u phadri tani u phadar jong kaye sam kan ma u pastor jong kaye ude ban yalam yaki khon shaying mane ha sonde wat how yaki lar kelenti lani yaki program ha kasing sonde kan mau pastor jong ka ying ude ban rai mau ka e ka bagi khon u ki de ban le ha ka sing sonde balai namar ba phi de pastor jong ka ying pastor jong ka le jong ka ying u yalam ya ka ying sha ka ying mani tani u yalam ya ka ying sha ka balang sakawi pastor jong ka ying long uta ba pen im ya ka jing i ya ka jing ngai hayin om de tang ba u yalam ya ka ying sha ka balang Henry lani sha ka jingit Henry ude uta uba wan lam ya ka balang lani ya ka jingit haying ju he not only bring the family to the church but he also bring the church to the family u pastor jong ying ulong uta uba plate ya ka Bible man lagas ni haying om tang ha ka phone baro sni bun singi la pagini sni binta ba u shendrang ha ni sni ubun kam ta ha ka phone sing wan ha jaka tre jaka balal ni na khayu dum ta u shong ying ubun kam ki phone hado ba ikon kim yolat shu ban ya keren leni ban ya don kar ba kupa namar ba ubun kam haki phone kala ban di ba ubun kam haki social media kala ban di ba ubun kam haki games leni kik ki ba bunjat namar lada fit le kum ne pinam yo ya keburom na laka jong kelok bat na laki jong ki khot namar u pastor jong ke ying namar ba philong u pastor jong ke ying u ba syukar phimlong ki pastor tanga sing son re
ulong pilong pastor haman la kasngi haga yiji pi alis sisen shisngi fide ban yalam ya ka yeng jong pi da ka jing duai fide ban duai na kam ta ki khoj pi fide ban duai na kam ta ka yeng ka sel pi baro ka wai hang ta ken phila ban long uta u pastor jong ki la da ki khoj pi le ni ka yeng ka sam pi ki ka shem jing e de shwa mapi ki ban duai ya ki khoj pi ha shwa ba phin khot ya ki pastor le ni ya ki nong yilam jong ka balang to long shwa mapi ki pastor jong ka yeng ha shwa ba phin khot ya ki pastor nabar to long shwa mapi ki pastor jong ki khot shwa da de ya Jesus Christ ha yeng ha sam pi nang tangin poi siya kabanta kabasaw ko ongkum neba unong ilam unday uta unong yada unong ilam unday unong pet omday kiwe kiban yada yu hinre uday mau uban yada ya kayeng kasab he is a protector uday mau uta unong ilam uday mau uta unong yada ublay uay ha uwe pa uwe ubriu ba undan ya kata kamet kadok sa kabahe physically strong uwe pa uwe ushunrang bun sen ngila ba ulong ubru ubahe doksa balai ban wad jimba nado kito ki por menhendai ublai ula ai lupa ya ushunrang ya ka bormet ka baklan ban balai ban wad jimbam ban shna ya ka ying ban te ya ka ying ban wandra ya ki eki junon kam jong ka ying ka sam haying bat ban yada ya ka ying ka sam na ka jimba ublai shem la ai hangi ya ka bormet ka baklan ban ktakti yala ka jong ka yok yala ka jong ka lok lani ban le don bor haying unong yilam ute kan mau pim de konrat u jisu shem la le ben ja ka balang kum taru ushunrang de ban le ben yala ka jong ka lok kan mau uble shem la ai hangi ya ka bor jing khai ban rule ban control lani ban le he lani ban nyon ya ka kan the ka badi ka khon jong ble kan mau ban long ukhle jong ka ying kam shemun ba ublei ula ai hangi ya ka bor ban sanshar ban rule ban le don bor halor jong ka ying jongi pitip balai ushunrang ujrong kti ya ka kanthe lani ukta kti ya kanthe namar ba don nia ban yakran bat namar ba don nia ban yakran ustang ban jerong dari kti jong ngan ong phi ko ki shintang wat le kumni hashu hajak haka jaka ba phin ba haka jaka ba phin ketakti ya ka lok chupi haga jaka ma pin ketakti ya ka kenthe improve ya ka communication skill lani ya ka argument skill chupi pule ya kete jomble pule ya ko khanang ba filla ban long ki beru ki bala ban yania ban ya tainia pat ke lok chupi om ban drongti lani ban ketakti ya ka kenthe shibor henry to long phi onong gelam ubatan ya ka jingi khle ban pendap uble shem la ai hangi ya ka bor ban shock ya kalok Henry ban ketakti ya kalok jongi dakachingi kada donna plan jupi ki shinrang hang ne ki ba pe ya ni ji ka jangam taka sing ki ba jujrong kti ki ba ketakti ya la ki jong ki lok jupi wat le shu kumta namar omdon hae ru haga an jong ka perthe lani haga an jong ka ktien jong blai ka ba la ai hangi ya ka taka bor bangin le kumta la da fi show lani la da fi abuse ya kalok jompi physically lani sexually ngila ban poi sha ka jing sha sat patok shem la ai bor yang ni bangin le komta mentangin poi sha ka banta ka baar kani ka banta pan kong unong yelam o ushundang ban kong ude ban long unong yelam par hapo kini ki ban kong ude ban long shakri ka baar ude ban don ude ban long active ka balai ude ban long bandon ni ka jingi de ban ublai nang ta basau ude bandon banlong u pastor jong ka ying kasam nang ta ubasan ude banlong u protector lani unong yada jong ka ying kasam mentangin poi sya ka benta ka baar ko long ba ushenrang ulong unong tre ushenrang ulong u unong tre habang ong hang ni unong tre ka banakong ushenrang ude unong ilam ka baar pat ude unong tre lani unong bala larangi phai naga tien jong play naga Genesis alunong ka baar kadkhot ka bakhat san ka tien jublay ka ongumne ublay shem la bu ya obru ha ka prathe ba unshu thiaski ba unshu shongkai lani ba unshu penesengai lani ba unshu le kai game lani ba unshu maintain ila ka jong ka met henry dakte jong blay ong ni bar utrai uba ublay ula shim ya uta obru bar ula bu ya u ha ka kper eden ya ka bantrei bat ban sumar ya ka bantrei bat ban sumar ya ka hang ni ka pen isya ba ublay ula bu yangi ha ka perthei bantrei ublay uong
Henry sngi mentre bat men le yaki kam jami baro Henry haga sngi ba henyo pat men shong thai kum tangi im haga ni perthai ban tre om ban shong thai om ban pen sngai yelade uji suru hashwa bu un le chakata ka mission jong utrei bat uyerap haye ngasem wat ubleru ula thau ubala thau yaka universe ka bakan thup yaka perthai haki Henry sngi haka testament ka bathamai ru upol haka shithi ka banangkong jong usha u Timothy ka kalong ka basan ka khot ka baphra ka ongkum ni lada unuru un sumar sukher ilaki jong hi bar khamtam ya ki badai haying la unlen ya ka jingit bar unlong khams new ban ya ki bongit nan phai sha ka ni ka records hak naka hi record jong perthai ki ong ba house nam khat khandai sampho la penlong ya gawe ka survey halor jong ki shinrang bat lap hagani ka survey ba lap dan jong ki san phong mut ki shinrang ki belong capable ki badan kti dan kejat babiang ki beton ya kata kamet ka phat ka babiang nap dan jong ki san phong mut ki shinrang armu ki shinrang ki bong tre bar kita ki sabu prangut ki shinrang pat ki batre ka mut ka ba ka kentup ya kita ki kam ba ki penmi hayang sem kala bandai ba ki ajing ba hayang sem ni ka jing penmi hayang sem Henry recently house nam arjar arpulai la penlong biang ya kini ka ju ka survey bat lalap hagani kalong mark hongpong ba nap dan jong ki shiphomut ki shinrang ki balong capable lalap ba samut ki shinrang ki batrai kat ba Henry mat pat ki shinrang ki bashu thiasni leni ki bashu shani haki we nak mata jong ki eke habang ong hangni ki shinrang hangni ka kedaw ya ki shinrang ki balakot ya ka khapras nam shaneng ong ki shinrang ki badang red ken Henry ki shinrang ki balakot ya ka khapras nam shaneng grown up bat lakot ya ki khna haki mishwa lakot yubun sin lakot ya ki grown up ki shinrang ki bala he ki shinrang rangba Henry hagani ki sni om shem la khot sho ki grown up Henry la khot ki grow up boy ho ki de ki khon tip sni jong email pa Henry ki bom tre bantre lene ban pemi ban tendrong lem ya kata ka longkor jong ka ying kasem kani ka long kanem sniu ka bakhrao lene ka pandemic ka ba ki shinrang kim tre shu bantre kilong laziness don ki shinrang hagani ki sni ka bang imenta ki balong over spiritual but ki ong ba ngam don kam shu baletre ublei ulo khot inga sha ka ministry ngadon kam ban le keleng sao dong jong ka porthe ban yalap ya ka gospel ban yalap ya ka mission ban tre ya ka ni ka mission hoi ngam ong ba bakalong ka ba sniu wat uji suruh menba udang im hagani perthai ula penlut shipho teli kisnam nap dan jong kita ki live post nam jong nagam taban tre nagam taban pendap hayeng asem uyarap hayeng asem utri ki kam mystery hayeng asem Henry hagani ski kabang im tapat ki samla shenrang ki bo shwa ya kadau angam kan hangni na mata jong gitu ki batre full time Henry ngakran hangni na nagam ta jong gitu ki ba ublei ula khot ban tre ka kam jong ki habat haga jokopor bakin pendap hayeng lari fidon marwe om lele pila ban let gelap Henry menta lada fila dan khondon kti pin e khon haying pin e lok haying makin pendu ya kata jinge bat phi bat phin gelap kata kalong ko bakla an ong pi ublei u khot ban tre ka kam jong bat ban pendap ya kaying ka sam jong pi ngan ong pi wat long pi ki ba jai tu hoj habang ngakran ya kani ngadi u full time kristan ngatre ya ka ministry jonga nagamanta utrai bat na treru ya ka taka full time job nagamta ban besa ya ka yeng ka sanjanga ngade u kristan na tre ya ka full time job nagamta ban besa ya kita ke bahaya nga sanjanga bat ha cukup por ngadan ya ka mission jonga laga jong ka mission ka jonga namar manghapan besar artat ya ka yeng ka sanjanga bat pan pendat ya ka taka e ka ba ublei ulap ha nga bagan le hasla jonga ne berte nganong phi what persha ya ublei tak ba ong ba ngan letre full time ministry bat ngam don kam shu ban tre pidon ki bahaya nga samjung pidon ki khon pidon ka lok ki ba phi hab ban pendap ki ba dei ka jingi khle jong phi ban pendap ki lada ki ong kum ni ngam don kam shu ban letre kani ka long ka jimbakwan kani ka long ka jimbakla lada pidang long marwe kaya da ka we Henry lada long pat ki dulu ki ba ladan lok ki ba ladan khon pihak ban tre pihak ban besar ya ki baru hoj ngam kan hang ni nam tajong itu ki full time ministry dan ro ki ba tre full time ministry ki ba IT yela de shakam jong blai ublei upendap ki
Henry ngakran hang ni nak benta jong ki bebut kumbaga ketin jong blek ong lakhot ingi ban pendap bat bantai nak benta kita ke bahayang hasam jongi nim ko bagi khon jongi kin yap tangan namar bang yelap lakhot yangi ban bela bat bantai mendah gini ski pat ushenrang ubom yelap Henry kishu hetang ka posnyu bar kishu shong haying bar kidon yang katakan dreams ka bahek bantri ki kam business bantri ki kam bunjai kidon yang katakan business ka nakidon ya ka idea ya ka business idea ka ba don kam daki luck ki investment kidon kam ya ka sen ko ba Henry luck Henry ke dreams ka ba Henry makipat kishu shong haying ki pentre ya ka lok jongki nak menta yang mentajong ni kaman invest haga ni ke business ke jongki kabala feel lupa nanduk ke bastangi ya kumkini ki jashenrang om don kapa ki ba ma yaki Henry don tangga kemi ke ba pentian yaki da kita ke fake dreams hot kun you can do it hot kun filaban le yakni you can do it nanong phiba kani ke long ke jing syukur phim laban long upuliar world cup upuliar football jong world cup phim laban long upara minister jong India namar kata sangeno wat syukur yaki khod phi banle yaki ki ba khem ka jingtre ro don ki shinrang ki ba yolok dakawatre barki ong yaka bakan invest hagani ke business pek ki ong yaka pek kitaru ki invest hagani ke company am kila yo mentah mensyuaki hakapor baki investang daki phawajar handre mentah pek daki crore daki lakh ki kamai ngani thoi pi bakawai ka business kawai ka kam karam trekam landa pi trekam shwa pimla bangchu thiaski bat ban long businessman pihak ban tre pihak ban late daladehi pihak ban pu pihak ban ot pihak ban kingkle pihak ban kthakle bateng pihak ban yai beteng ya katakam haba pistang ya ganung kam pide ban yai beteng ka om ban le tang kisen ban no andre ban yai beteng haman lagi sngi haga jim jopi Henry dagaba shu up haying pimla baniyo ya kataka ka jingkwa jong ka donor ka jopi lene ka bapi shu shania hagi we bakin pendap ya pi what ya ka kam jopi nak menta jong ka ka baher bun sin ni jukran ya ni kiong what be ya ka baher but ya ka badam but bapi shania ya ka lok jopi ban long ganong penmi nak menta ka yeng ka samjipi ka bible kam syam la ong yengi bangin le kunta pidon ya ka full time job Henry hakapor ba filang free wat penle no ya ka por jompi hapo jong ko mobile hapo jong ka social media hapo jong ka Instagram hapo jong ka Facebook hapo jong ka Netflix lene ki game ki babunjat ka bam ainong rum ya ka jim jompi laba pi kwa ban long haka jim jompi tray kam pim de ban shupen pa ya ki balun lene ya ki ball ya ki kandi hapo jong ka mobile jompi bat shong thia sni baru jisni hajit thia hakapor ka ba filang free wat ya kata ka jingkwa jong ka bensim jompi dak balik yaki side business berhabab hiyo iba taka side business jong pikal akiu hangta filaban kan bemuan filaban le kan bemuan wanam ya kata lengkor ban pendap habab hidang long unong pendap jong ke yeng kasem ka jingpos new kam ai pisah yapi Henry ka kam ka ba fitre ka ba ai pisah yapi lene ka ba laban besar yapi larang ipai na ka tin jong play na ka proverb gunong ka ba khat sau ka khot ka ba arpulai ketin jomblai ko ogum no haga jintrai menot baro dan kajimentoy Henry kajingkran kirimiang shintur kailam tang syaka jingkerdo bun sim ki beru hagini skingi labba ki he tang kajingkran ketin jengki te ka ba heba ki kran kumta kran bunjat bun Henry ka kampat syakalau ketin jomblai ko ong baro kajingtrai kadan kajimentoy kamdon kajimentoy haga jing syong leni haga jing yaitu leni haga jing posnu Henry ka jimentoy da ka batre pila aroban ong ba ka kam ka mga tre kam ya hab bat ka kardan ka jonga mentangan ong bihatu ka hab ni em bat ya ka jimtre jong pi don gibo ong ngala pendep ya ka master degree kumno ngan lektre ya kum gani ka jaikam kumno ngan pen hapo ila de hapo jong uta ubru badan hapo ka kardan jonga u junior jonga kumno ngan pen po ila de hakmat jong Henry ngan ong pi ka bible ka ong haga jingtre baro kadon kajimentoy ngan ong piba lada pi up ya kata kam kabaya match bat ka personality jempi lani kabaya match bar kata kanan pule jempi pinshu sakut tang haga jing up pinshu nesa hajo kadon ka jingyo nong
haka jing tre om haka jing pos new lani haka ba shoe up lani haka ba shukran to tre kam yaki ki ba himut bat to ya tre shitom to ya tre minut pinsalong ubah hak ledo haka nuga jaka ka ba tre to tre bansan growth and experience ka bainong kan sawan nadin kani ka long jing jong kani ka generation ka bangi imenta kim tre show ban le tre na marketing yo jaing gini ki khti jongki na marketing yo jaing gini ka sapti jongki kan jabo kita ki khti ki chat jongki ki samla shenrang hagani ki sni ka bang imta ki shong paru shi sni par ka jabing ki jongki ka ngop hagajing pen shoy ki babonjan ka bible ka ong ba u joseph ulet tre paru shi sni bat ka met jong u kala thai kala jaran pat di nama kata ka porba kata kalok jong uta opoti par kawan ban penshoyo don porsho nagbanta jong kita ki aka Henry u David ush uba shishong hapalau ushong thai baro chisi bar habo yo I yaka Betseba la shu ban yasha yaka taka jing penshoyo bat ungop hakata ka jing penshoy kani ka ju ka jia yaka shinrang hakani kiski kishinrang kishu thia baro chisi Baki scroll hapo juga phone, haki reels, haki short, haki Facebook, haki Instagram, haki YouTube. Baki kimit nanti yaki imlang saklang ban lani yaka sorkar ban pendap yaka taka jingkwa kejongki. Henry ngan ongi piwa ublay, shen labo yaka sorkar lani yaka imlang saklang ban pendap yaka ying kesam jompi. Henry pi haban pendap lani pi haban desa yaka ying kesam jompi. Kumta ngani thoi pi ba ublay ukot ya pi bantre bat ban pendap yaka ying kesam jompi. Kumta ngakadeu yaki shenrang baro ki dei ban pendap yaka ying kesam jompi. Bakani ka dei ke kamrang ke jompi. Menta ngin poi isya ka benta ka balai ko ong kumne ka benta ka ban kong ko ong ba ushenrang ude ban long unong yelam ude ban long unong yelam ka baar ushenrang ude ban long unong tre anta ka benta ka balai ushenrang ude ban long uta ubakok mo. He should be loyal katin jom de hala bagi par naga gospel jong u Matthias kalau naga basan kada khot ka ba apopra katin jong blay ka ongkom ni Henry nga ong happy ba unu ru ubakmi yaka briu yaka ban kwa yaka ulak kelim lupa yaka halaka donot jong kani kalong kaktin kabas ngau ma bah shisha kadang kata ka research kabala pelong bat ong ba ki shenrang ki kham syukur bani kente haka jingi de jengkilani haka jingi tho jengkilani haka relationship Henry ngakmil nanti ba kani baro kalong tang records what sha bakan jia haka jingim jengi kum ki kristan hot ni wanra ni laban im hagata ka circle lani ka pateng jungi kalawan kalakin ban bot ya kata ka records ka ba ni ladap ban ni kran pi himentan Henry ngakwa ba kan ka pateng jungi kan kutno kumta ngakwa ban wanra ya kan ka points ba pidon ka ban not ba ka banangkong pi hapo jong gani ka banta ba shenrang ude ban long ubako ngo ka banangkong la de pi kwa ban long ka khoi what I yaki khmat jong pi lani yaka jinglong ji pi bakan long flirt what sha ba pindon yaka ta jinglong flirt kaman kong what sha yaka khmat jong pi lani what don yaka ni ka flirt haka jing pi kamun ayu flirt klap ang kelinga kamut kata kabangi kran birya bar ki we ki kente habangi le shidukan ki ni kendo ki kente habangi thet kwai ni thet jing thet ni stang man birya bar kita kente kabengan ay nuksai pi shu hapo jong ki online hagapor bang ibu ya ka profile kamta ma apo jong ka Facebook ibu ya ka relationship dengi status jong relationship dengi ibu single balai ibu single bun sengilap ya keneba what haba kita don lokro ibu ya ka single da ka jimut ban alat ki kan thei bakin al friends yaki nges kemelas ngot ho ya kan tangam don kam shuban penshai pi ya kan manta sakowe marsan yo I mentala dangi pe hapo jonggi social media marsan yo I yaki kan thei ki habru ha online dengi istang ban ad friends yaki istang ban ad friends yaki hangta hadin ta pa amta wangi afrim istang ban text istang ban message yaki istang ban ya chatting bar kita kin thei ka khatin gong texting with someone you have no business texting with uksuj udan hangta ban penjot uni uksuj
udan hangta ban penjot ya kani ka marriage ke jompi nadu katu ka sin ka pistang ban text lani ka pistang ban flood berka ustang uswatan ustang ban rung haga ji ini ban penjot ban pempra ya kata ka jing ya dei jompi ban pempra ya ka jing dei jompi sakawe ngan ong pi ba uplang ujar ngam haga keper jongki we Henry haga keper jompi kata ka long ka banta ka paar uplang umlong ubajar ngam shalandet jong keper jompi Henry uplang ujar ngam haga taka jaka ka bapi ai ya uplang kabanang kong kade ni ba kade uplang grass is green haga keper jompi misha ka keper jongki we pi de mapi uta ubaki kle lene pi long kadao jong ka taka jing terkhong jong ka keper jompi ka keper jompi ka terkhong nama bapim ju ai ya ka keper jompi bun sen ngilap ya kene ba hawat haba niladan khun kalok kamdan porsho abun sen ngilap ini bahaba kalok jungi niladan khot kalok jungi kamdan porsho ban ya jokes lani ban ya birya bat lau jongulok pitip ba kabun kam nak menta jongi khon jopi de hakum gani kamenta ustang ban i ustang ban i jaga kam ba utre ustang ban i ban lijim lani ustang ban konak bar kiwe kiba usngau kiba care shapangju hangta ulap hakum kata kapor haji ibjumu ulap ya gawe ke kenthei kaba don ya usnyu ubabet angta ka jing ubi jong ka met ka jongka ka shintur ka gani keremyang shintur ka ba parnai ka ba sau karak ki dress jongka ki ba style ba namal kane kamdon benta naga benta ban siu lani naga benta ban pe ya ka ying ka samjupi bat hangta fi perkhat kani ka long shisha naga benta jonga haba pidon ya kata jinge de ba kata kabriu namar kalot jompi kabon kam yeng se ban bon kam nang taban pe i khon ikti jompi kadba pipat pidon shawe pistang ban ya float bat kawe per ka kenthe pat pisngo ta pot ba ka ni shi shisha ka kenthe ka long ka kenthe nak ta jonga kani ka long nak ta jonga pistang ban pe ya kata ka jinge her haplan jong pistang ban pe kata ka jinge her haplan jong kata ka kenthe bat kalok jompi piong kani ka kenthe ka kham ker banya bat hangta kami haka jimut haka jabing jompi ba ka jim jompi kan long complete la ba fin don bat kani ka kenthe kalok jompi kan lawan complete ya ka jim jompi ka jim jangan kan long complete bat kani ka brio ngan ong pi ba usoitan ru ukmen la ba fiklet ya ki khon jompi bat ya ka lok jompi usoitan ukmen lada fi ya kini arngut lada fi stang ya ka balang lada fi stang ya ublei ban be ya kata rompong jong ka perthe Henry ngan ya thoi pi katu ka chicks ka ba phi dan menta kam long perfect kum ba pi perkhat ngan ya thoi pi ba omdon ki ba tre bandit ya ushin rang uba ladan lok lani uba dan khot bat lada pi de kita ki kinthe ki ba dit ya tau shunrang uba ladan khon don lok pisngau pilong ki ba Henry ngan ong PM pilong ki beru ki ba snyutap pilong kita ka jing ijli ka jing brai bat lada pen kelak bumut ublei unsa thangi pi hadu jok nama bab kata ka jing le jong pi ka penjot ya ka ying ka sam jong ni ushinrang bat ka penjot ya ka jing im jong kenau utu ushinrang udon ying dan sem kani ka ju ka apply nakam ta jong ushinrang namdon kam shibang kren Henry ka ju ka apply nakam ta jong ushinrang zara fingne ba kani ka jing syukur kan pelaj pi ba lada fi shonlok no shawe usoitan ukman ukwa ban penjot pi ukwa ban penjot ya pi bat ya ka ying ka sam pi ukwa ya pi ba pin jat bro ka statistics ka batai ba katon ka we ka statistics ka batai kumni ba kito kibru kiba ladat banyak hal lok chisit guni kebru kaba leni ubru ushenrang leni ke ushenrang leni ka kenthe kiba ladat banyak shong khat chisit ka ong ba ladat ki shong lok arsin laisin ru ka don bha kata ka chance bakin ya lai biang arsin kia shong lok arsin laisin ru bat phi shupenja buram ilade bat phi shupenja buram ya ka jing jopi nan ong phi ba phila ban yitho arsin bat ulok leni bat ka lok jopi lada fikalla ya ka jimur ka jompi lada fikalla ya ka rokom kunno fitri ya ka lok jompi kalong kuba fit ya tho arsin bat ka ju ka lok jompi filaban i biang ya ka lok jompi lada fi pen kala ya ka jimur ka jim perkhat jompi
ngan ye tho phi ba ka to ka ba phimut ban ye tho manta ka to ka kan the ka ba phimut ban e ka mumut ka ba phim ban ye tho ban e ka lok jong phi ka shuntur jong karo ka basma ka dur jong karo ka long kum ga zumbi la da kam apply ka make up kalang ka ju kum ka to ka bru ka ba phila dep ka ba phila tip lupa ka ba phi tip lupa Henry ka e ka ba pher ka long ba ka to ka bru ka ba phia shomanta ka ba de ka lok tra jong phi ka tip kham ba shapang jong phi dan ka jing shania plate ya ka ji imbat ka ngan ye thoi phi ba ka bha ye phi ba phin ai ya ka kper ka ba ublei ula ai lupa ye phi ban ya ka ba phi pe ya ka kper jong we ka khamat jong phi ka syukur ya phi uplang jerngam sya ka we ka kper Henry uplang jerngam hakata ka jaka ka ba phi yin but hakata ka jaka ka ba phi ai yo the grass is not green on the other side but grass is green where you stand and you water it anta ka benta ka balai uta uba la don lok don khon de ban yelong perlok bar ka kan the marwe we should never hang out with the opposite sex alone hoi ngam ong ba phim de shu ban yele kan the hoi haga jaka tre jeng phi haga jaka pala jeng phi la ne haga jaka ba phi la ken ban ye don kan bar ka tu kan the Henry haga tu klimar ka ba phi don marwe bat ka kala bande ke bal don lok don khon kala bande ke ba kila don samla hanta la rum lupa sha kata ka danger zone kani menta balai kolong what ya long paralok bat ka kanthe kani ka kan ya ka jing ya ka jing kran ya ka long paralok marwe ke haga tu ka sin ka ba phi la rum bar ka tu ka kanthe marwe fi la enter lupa sha po jong kata ka danger zone sakawai ngim de ban share dalil em ya kita ki personal information lene kita ki personal affair ke jongi bar kita ki opposite sex lene bar ka kan the lene bar ushenra like no tang bat ulok lene bat kalok chupi chubo mta fi de ushenra bat phi share ya kata ka personal affair jong phi bar ka kan the ba manga bat kalok jonga ni long kumta ngim ya thia shu manta bun gi shendang la phang ni ski omta o ni te hak mantan ni shu thia ni thia ju jin thia gen tu lok thia ang ni nga thia ang ne ni shu jingai I we ne we ki ya tho kum kita ki balong secret bar ka kan the haga ta ka por ba phi ya tho ya ta ka kan the kum kita ka jing ya tho ka long kum ba phi invite dan if khot ya ka sha kata ka secretness jong kata ka GM ka jong phi bar ngan ong phi phim di ban share ya kita ki personal matter jong phi kham tam bar kita ki opposite sex bar phi lada video shendang film de ban share ka bar ka kanthe bar lada video ka kanthe film de ban ya share ka bat ushendang teng ha ka por bangi share bangi thokana bar ka teng ha por bangi share bar ka kanthe ni thokana bar ka ni kan ong ni your secret is safe in my hand Henry film tiba hakum kata ka sin kalong kum kata ka Jezebel pitip ong Jezebel kan dua harta tam tajpi kan ong pito ngan dua nang tajong ying ka san pito ka ngan berdua nang tajong ta ki GA jompi but next time pin snow to kumno fi donno ya kata ka jing snow nakam tajong ka kalong kum ba phi alat ya unong shun ba unrung bat ban pen kelon ya kata ke hima jompi Henry kan ong pi next time lada fi kwa ban share ya ki personal jompi share bat ushendang lada fi de ushendang lada fi de kan the share tang bar ka kan the Henry ngam ong ni ba phim de ban share bar ki counselor ki long dagawe sagawe lada fi de ushendang let sha counselor ubade ushendang lada fi de ka kan the let sha ka counselor ka bade ka kan the lada fi le counseling online kata galit laka jong Henry lada fi long kumno fi day ban care ban long perlok ban kita ki belong opposite sex khampang ban ya shong khampang ban ya shong ha ka ju ka kamera ka ba khidan tang ma phi bat kita ki bro jupi care na ki baru ko next time lada fi don kam ban share kita jing phi share bat kita ki bro belong lada fi de ushendang share bagi shendang lada fi de ki kan the share bagi the tu duwai nam ta jingi to oi ki tu duwai nam ta yi ka sam janga bat lada ka de ye phi ban yam to yam ha ma joki sakawai wanam pen me ya kata ka ding ha ka de pe jogi we pen me ya ka ding ha ka de pe jompi bat lada fi lap ba kata ka ding jopi kamar hat shim na ki ding thang na ki ding ki ba me ding bat
nagapos kapor wen ya kita ke debay na po jong kata ke ding pat kum ta pinyo I kumno kata ke ding kan me pa nama lara thang ya ke ding haga debay jong kuwe phimla bante la ka pat kan thang do ya kata ke ying ka bapitan nan ong biang sa chisien uplang ujar ngam ha ka jaga ka bapiying om syak per jong kuwe bat to pen me ya ka ding ha ka debay jong pi om sya ka debay jong kuwe benta ngin poi sya ka benta ka basau kabenta kabanangkong ublay ukhot yang bangin long kinong yelam kabaar ublay ukhot yang bangin long kita kinong tre kabalay ublay ukhot yang bangin long kibakhut nangta kabenta kabasaw ublay ukhot yang bangin long kita kinong lum jingtip pi ka GM jungi kibirukat ba nang mi kisngipor kata inang roy kajing start jungi ru kanang roy kakatin jong blay haga shithi kabanangkong sya Petros kalnong ka ba lai ka dekot ka ba hinyo ka jok ka kot jong kala jot na maralat ngam don shu ka jaka ba shon ni ka ongkum ni kopi kishenra kumjo to daya shong lem bat laki tengah kat ba kum ga jingti babha da ka ba ai burom ha ka tengah kum kata ka khiu ka ba kham telot bar kum kata ka nong yo bental lem ha kata ka jing ai ka jingim kanang ba on om pen pet no ya ke jindua hi jompe kani ka dekot shisha ka long ka dekot ka ba jelu bah ngan pule ya ke tek benta ka ba hadin shwa ga ba ka khtin juble ka ong on om pendep ya kata ka jingkwa jong ka donor ka jongi uble un om pendep no ya ke jindua jongi ladangi kentai ya ka lok jongi ladangi ignore ka uble jongi un kentai yangi he will ignore you ya khtin ka ong ulok bat kalok kilong kaju kadok kajinggur khu kawan tang ladang ngidon armut ngilong kawai hakajing ai e jongle ong shushu akten jongle baga kenthei kalong ka khiu ka ba kham tlot kam shemot ba kalong ka batlot henry ka ba kham tlot mangi shintang ngilong ki batlot maka par kalong ka ba kham tlot kan mau ngi ki shintang ngim de ki ba khlan ngin ring de ki batlot maka par ka dei ka ba kham tlot henry non ki por ngila bag kenthei ka kham khlan bor lo shintang hagajing rong nangta hagajing pungkhoi piying poisem ka kham khlan maka ban yangi bun sing lap digane ba ushan nang la ban le ya ka ba ka kenthei ka la ban le ka kalong kham khlan bor ban yo ushan rang ka ktin jong ble ka kran hang ne ka mut phang jong ka bor met ani ka jumot ka jimberkat nanai pi da kanuksa nga thiet chi sen ya go ka gift ya ilok chunga ka balong kum ka bol ka ba da ka yit ka ba don kita ki biru shijur ki ba ying hapo jong kata ka yit ka balong kita ki khot kum no ya kata bal da fi ayo shabi kita ki biru ki shat tawir ki shat pelun hatapor berhangta ki mi no kita ki bubbles ki balong kum ka snowfall bar ki rotates bar kami kita kesur ka ba snow melung ba kani ka gift ka long ka randot ba Henry kalong kabatlot bat naman ba kalong kabatlot dan ni kalong fragile pihak ban handle bah ya kata katiar wat hadu mentaro kani kata ka gift kadang don namar bale namar ngabu kerpang bahaya ka tekawi ka bang aku ban sengau ban pen sengau thu ya pihak ni kalong ba namar ba kalong ka ba kham kodor de namar kata ngi hab ban sumar bah ni ngi hab ban care bah ya ka namar kalong ka ba kham lot kaju kalong ya kalok haba ka ktin ublay ka ong ka kiu ka bakham tlot kam shamut ba kalong ka batlot bor haga met ni haga jimut henry pi klein bor namar ba pi klein bor ban yaka you value her that's why she is uvika pi snow ba kalong ka batlot namar ba pi value yaka hangne lada pi le yaka aka ka ba kam wa pi ba pinle lane lada kam snow tanat pi ba pinle chakato jaka what le chakato jaka Dena markata nga ong hang ne mangi day ban sngau thoyaka ngi day ban learn iwe na iwe omdon haga perthei ki bala ban sngau thoyaka lok jong phi like no tangma phi ngi day ban learn iwe na iwe omdon haga perthei ki bala ban sngau thoyaka lok jong phi like no tangma phi kumta kata nangya ki Singapore ngi day ban sngau thoyaka lok na jong akan mau ya ka story lengkot ka ba ong kumne Kisen dan uwe ubru ulap ya kawe ka syarak tolong kum ka syarak jong ada din ber haba ukrusyut ya kata syarak umi uta ujini napo jong kata syarak uta ubru ubami napo jong kata syarak uong ya uta ubru deni uta ujini ula ong ya uta ubru pan nanga ka
ka ba mi kwa uta ubri ul ong yo top jini ando ki por ki ba ngadang khana nga kwa ban le sha Thailand henre nga ting palat ban shong aeroplane namar ka nga ting ya ka jinjro kumta la ko long bala shna no yang ada ka jingke bangan le nang ni na ka shnong janga cha do sha Thailand uta ujini ul ong ani kata ka bom la bandong nama pihak ban penlut da ki pho lak gi pho kru ban shna ya kata ka jingking nang ne shado sha Thailand te panot da ka we uta bru pakhat ta por tim de e kingan pan la min la ban ai nga ta jing ya kata jingking te anyo nang da ka we uta jini ong pan kin ke kata me pananga hatak por ong pitip mentang ala depan ge shong bat kalok janga da pun teli pakistan dia sngopa ban ayanga ya kalenti kumno bangan sngo tho ya kalok jonga uta ujini ulong mi kwa da ka forlin ni mi kwa da ka highway ban sngo tho ya kan thei kalong ka ba eba wat ujini ru la ban ay ka ta jing ya ka ta jing kwa jong ta pro ban sngo tho ya kan thei kimla ban sngo tho ya kan thei fitit nakapor kibiru ki persang manuat ya lat kulendi kumno ban sngo tho ya kan thei fitit ha kapor bagi scientist kishna ya ka komputer kilai tainia ha ta por kitan agrup ki grup jang kan thei bagi grup jang ta kishan ban ki bagi tainia ha ta por ki ong kani ka komputer ka bangi lata banshna ni ai kerteng ka kan thei ne ka shandrak ka kan thei ne ushandrak ha ta por ki la tainia don ki bo ong em ni de ban ai ni de ban khat ka kan thei don ki bo ong em ni de ban khat ka ushandrak ki scientist kan thei ka ta por ki la tainia ki ong ba ni de ban khat ya ushandrak u komputer namar ban pentrei kam ya u komputer pideshwa ban oniu nang ta lashnak nang ya ke komputer na kom ta ban solve ya ke jing jongi kibro ban ulong ma u jing ba khrao barha por ba pithit ya ke komputer lada fi up setangkat tu kat ni por video ya ke better version ban ya kata ke pilih ban thit ki scientist kan ki shantang par ong nim de ban khot ya ka ushandran ni de ban khot ya ka kan thei namar lagi berklatok kan store hapo jong kata ka long term memory bapim la show ban delete ya ka ka bapila ban le bakla sakoi hadin bapila ban thit ya ka ni ka komputer fi hab ban yu fi hab ban thit sadak wi pat hitiar ki accessories na kam ta ban pingat ya ka ni ka komputer pim la ban pentri kam tang ka komputer fi hab ban thit sadak wi pat ki accessories barsakawai tang utahi ubashna ya ka ni ka komputer ubala ban snotho ya ka komputer bat la pulai ka katnu ru om tan jingkut show kita sintang ki omta kata kalong tangan jokes ma bagin birya to bentangin phadang sikika o doktor Roger Sherry u house nam khat khandai prapuwe ki ong ba ula le ya ka we ka research halor jong ki sintang nando karta bakidan ship house nam hando karta bakidan arpo handrus nam ong ba ka brain development jong ki sintang ka kutno tenda kelapoi arpo handrus nam karta ka slow no leni ka kut no dina markata ki kenthe ki ong ocean rang ulong kham krak ocean rang baka kenthe kidon ya kata ka jingi pair haga emotional connection hapeng ocean rang baka kenthe kham ta me hapeng jongi couples ocean rang ulong kham logic watch wa ya ka daw hendre ka kenthe pat ka kham long emotional ka kenthe ka kwa ya ka progress leni ya ka jintre kam hendre ocean rang ukwa ya ka goal leni ya ka thong ka kenthe ka kwa ya ka romance ka ba ocean rang ukwa ya ka sex hakapor ba ka kenthe ka stress ka khambung ktin hendre hakapor ba ocean rang stress ocean rang samjar hakapor ba ya tainia ka kenthe ka kwa banyakran ba ocean rang pat ukwa ban phet jangai ka kenthe ka ong kren bar nga bale mis ngap jar kum to kren bar nga ocean rang pat ukwa ban mi shabar ukwa ban kardem hang khandeu pat ukwa ban bok hakandeu pat mi shabar ukwa ban bok haki kendro kata kalong karukom hakabakum nula shna la design yau dia nama kata ka bible ka ong to ya shong lembar ka tengah kum ka jingtip bah ka bamut ba ni ki shindang gidon ni kata ka jingki khle ka ba khrau na ka taban pensngo tho ya ka tengah jongi kum ta lada fi mi shabar haga jingdom jipi thum kum pra khlau henry haba phi wan phai biang chhi to ai ba phi long ubru ba compare ban uya uta ubala depan mi kumba ka jangai ka mi ni nakasat ni kumta tu ai ba uta ubru ubala mi shaba da jindom par uta ubru ba wan phai biang shi ya per par stang ban ngau thu de ya ka jimut bathamai gani ya ka perspektif ka ba ka kan thei
kalong khamkor hangi but to one hagata ka level jok ka the but ko ong but to ong ka nga EGP ka Bible kam syam ong ya ka ganthe ban sngo tho ya ocean rang henre ya ocean rang ban sngo tho ya ka the bun sin ni ki shen rang ni ju ong ba kalok kam sngo tho ya henre ngan ong pi ka ganthe ka long ka khiu ka ba kham tlot de mangi ki ban sngo tho ya ka the om ki ganthe ki ban sngo tho ya ocean rang ong ka tin jong ble but kata kalong ka banta ka basan jong ni ka ji ka jong manginde ban sngo tho ya ki kinte bar kata ka bentangan nan ai kertang ya ni ka benta ka basan kani benta basau nan ai kertang ni benta basan gede ka love your wife ni de ban long kita kin nom i but hang ni kwa ban ai pi ya ka jing ka kindet etna ka 5 love language di santali kita ke love language la fi kan mau la du batai teng le ni ngala ju ai jing ka teng ha ka jing de bat kan ni la ban nila ban don ya ka long ying long sem ka basuk ka bakmen u Petros ka sti ka nang shop Petros ka nang ka balai ka de khot ka banyo ko ong gumno to stang to ya shonglem but kitna you love wit kad bakum ka jingte bha you dwell with understanding but da ka ba ai burom ha ka tanga give her the honor ka bamut ba pi ai burom ka tanga jipi nan ngam lene ni ong ni ka tanga jungi da ka ba ni burom ni ka tanga jungi da ka ba ong I love you kat numot na panjapi ki ba de shijur ka ba pet ka ni je ka jang ta ski kada ka de shijur ong ni ka lo japi ni ong ni lo japi na EGP I love you lene kat numot na panjapi ki ba pet ka ni je ka jang marwe lada ka longom ta to sang ai shwashi phang ba text lene phone ni ka lo japi lene ya uba EGP ong yaki I love you take ika wa ka kwa ba ni thoi phiang ni ka long ba om tang ba ka kan thei ka long noi kai mangi ni di na school henre ni di ban ai buro ka shithi shakinong ko sa ka nong ka balai da khot ka ba khat lai ka ong kum ni da ka ba yama perlok ba lada unu udon ga jing bendoi yano kumba utrai u yama pepi kum taru tu le mapi kalau sai ka nong ka balai ka da khot ka ba khat kan dai ka ong kum no ka ong ko ki shenra to i ya katanga but what long bitareki uno ubru ba i ya laki jongkilok udon santeli kirukom lani kita ki 5 love language kapanang kong kade kajing ai soba GIFT give kajing ai soba the act of give ka shithi shakinong avasas ko nong kapasan ka dekhot ka ba arpusan ko ong kumno ko ong kishenrang to i ya kitnga kumba ukri suru u i ya kabarang but u IT no yala di nakabantajong ka ko ong ruba u blay kaktin ong blay ko ong ruba u blay ula ikata ya ka perthekat ba ula IT kumta ngiru kumta ngilawan ong ba ka jingi ka kanthop ya ka jing ai u blay u i but u IT blay u i jingi but u IT ya khod ju kalong kum ka jing ai sngom ha kumta ni de ban i ya ka tengah jungi da ka jing ai sngom ha kumta ki shendang tu ai ha ge tengah jumpi habang ong hang ne ai sngom ha kam shimot ka jing ai sngom ha ka barandor hendre ni de ban ai ya ka ta jing ai sngom ha om ko jing ai sngom ha ka barandor hendre ka jing ai sngom ha andang ni da ban ge shong bar ka lok le ne bar lok jingi kalong thamula le ni kalong shutia ba ban ai give benem de hendre ke ni kalong ka jingi ki junga ba ai be da ka pesa nama lada fithit ya kalok jupi ya nugu give kim la ban penhuni ka lada fithit san pausin ya kata give kal pediang tanggi sin ba kita kisan pu khandai sin pat kita kisap khandai sin pat kan syukan tai kumta namar lada fithit ya kasapti ka bahe kan ong pi bale nga de hati ne bat lada fithit de kasapti ka bakhamrit ka ong bale pi mu bagan ruhang tu bat hakanu nugu sin ka phile kumta ka jimba kla kan de ka jong kanam trek ban shim ya kata advice jong pi menuru lara pithet da ka lokat ksiar barando kat no konoro kanam trek ya kata jing thet pi kanam hun ya kata jing thet pi ka tiar ka ba pithet kanam hun but ya ka tiar ka ba ka hun phim la ban thet the items you bought she does not want and the items she want you cannot afford tin ko ta nama kata ka jing sngo jonga ai bet da ka pisa haga kati jong kalok pi kata kalong gajing ai sngub ha ka ba kraw tame nang ta ka ba arpat hat hidin ga gift nang ta ka ba arpat ka deka quality time ka por ka ba pit ai na ka menta jong kalok chipi habang o hang ne spend time but kalok chipi
mo spend time at ka om de bangi shipet TV lani ngishupon ka po jong ka phone pia shong ha gaju kamera fepet TV kata kam de ka spend quality time habang ong spend quality time kamo ba pidon rum ka ber ka pikli ka how was your day kum no ka sngi jo pikalong bang pi bas fine ka biang he kili biang ata pot kum no hanur kam ka long fine kam bat ai kam detail singa alat yaka bakan long open lani bakan keren bat pi kata finang alat eki bakin keren kata ki kinang long close ha kamen same jong pi ya kata ki khot ka quality time bonusen ki long kumne bonusen usudang ulong kumne ba habang ya tre lang kam artat habang ya tre kam artat ba kalot jungi ngisngo ya jan bat ka ngisngo close ba kalot jungi hande ka ganthe par ka pher ba ka ganthe ka sngo close da ka ba ya tre lang lani da ka ba ya shong ge tho khana daga bapi ngap ya kajing keranjanga. Just be there for her a close and a deep conversation between you. Nanta ka benta ka balay ka de ka act of service. Habang ang ni ka act of service kamud kajing ya ka bangirap kam hayeng asap. Nanta lada ka love language jong ka lok jong ka de kajing yarap kam lani ka act of service yarap kam ka. Kini kijay bedu kis ngotengan lada fi yarap kam yaki hayeng asap. Kelak bandi bapi saring hayeng asam, kelak bandi bapi shed hayeng asam, kelak bandi bapi pensum yaki khun, kelak bandi bapi kling yaki tiar bapi sat yaki jan. Lada fidan hayeng, ki kwa yapi bapi nyerap yaki hagi kam yeng kam sem. Lada kani kadi ka love language jong kita ki bapi it le mentah. Yarap yaki hagi kam yeng kam sem. Le shaw yaki khun na school. Kini ki damha lada pi pen I yaka jinglong jingjay to hayeng asam. Lada fit love lada fi swai. Ki dambha namar bade namar ka love language jong ki kade ka jingrap ka lada kade ka love language jong ki partner jpi ai yakini pilap shisha kumno ka ta jing jong pi kan scam ba nangta ngin poi sha ka banta ka basaw ka physical touch habang ong ni physical touch ka mon ka jing ta khati habang ong ni ka jing ta khati kam sha mutang ka jing thia dan ni ka sex kala bande ka jing ba khati dan ni ka jing ka dum it kajing idon ka kajing tak ka lada ulok lani ka lok bi kis ngot nat ba la kis ngot nat ba hakshwa ba pin mi ni yeng ba pin do i yaki pin ong I love you do i yaki kis ngo ba pin i chi yaki lada pi ha ka por ba pi le yo pis ngot nat e ban bat e khti jongki ya kedup ya ba khti kumne ka pen I ba ka sign ka love language jongki ka dei ka physical touch haba pis ngo si haba kis ngau si ki kwa ban bat ek thi jong phi lada kani ka diga love language jong ki partner jong phi le ya kani nangta ngin poi sha ka banta ka basan ka word of affirmation mo ka jingkan ki jani haba phis ngau nat ban yo ngau ya ki kintin I love you leni phis ngau ban yo ya ka jingiro na ki we ka ha ka por ba phis ngau mong bat ha ka por ba phitre ya ka nu kam lada phis ngau ya ka ta ka kintin jingiro na ki pis ngau kaman ka pen iba ka love language jong pi ka de ka words of affirmation but lada pi lada pis ngau mo lada ki we kren ya pi lani lada pis ngau mo lada ki we ki insult ya pi pilap ba lada ki we ki kren ya pi pis ngau kaman lada ki we ki yaro pi pis ngau kaman ka men se pi lani lada ulok jong pi lada ka lok jong pi ki dan ka ne jinglong ka pen iba ka love language jong ki ka de ka words of affirmation kumta yero eka kam ka pakitre ha ka por ba phiwan na ka jaga tre na ka jaga bala jong philap ba ka jing ju phi ka khoi ba philap ba kila bo lupa ya ka ba pinsum kila bo lupa ya ka jingbam na phimbam yero eki ya ka jingle jing ki wala da dai ka kam ka paki jule pan gasni wala da ka dai ka kam ka barit ba bakile na ka ta jong phiru yero eki lada phi wan na ka ta jaga tre jing phi om ya ka loj phi ngas ko komen na mar ba phi le yakni ki eki bar yero eka pini kumno ka mensim jongka kan dap kan slay habang ong hang ni yero kan mau kam di ka jingro arsap henry tu muchisha habab yero na po jong ka mensim jupi menta ka jingli ka long ka kata ka love language jupi kan mau ya kani bangi ki bru ni download yakini ki santali henry ka way na plan jukin jongkini ka long kham khlain ban yakini ki baro leni ka wangi khot ka primary love language ka wan nangkong pon ka baar ka balai ka basabat basang ko teng what hangiro kalong ka ba bhai ni bangin identify de ka bangin kimi thu ya kata ka primary love language henry pek bha ka ka daw ka ba
rai bha kawa phis ngomong leni lada ki partner pi kim le pi kala bande ka jingkran kala bande bakim don por than bar pi kala bande they didn't spend enough time with you kala bande bakim ju rap erap kam bar pi kala bande bakim ju ai present ni pi kala bande bakim ju involve bakin no ki physical touch kumbang ong mani om tang ya ka sex henry ki we pat ki jingta lada ngi kimi bha ni la ban identify dia kata love language jong teng lada pi1 haying ba philap ba ka yeng ju pi kala prapum kaja kapar syati khon kidang ya mare henry pi kwa ba enda la poying poisem philap ba ka yeng kala khoi ba kaja ka jho ka cinta ready ki khon ki khoi pigment kapan iba ka love language jong pi ka de ka act of service kumta kimi tho ya kata ka love language jong pi but le ya kata ka baki kwa phinlap tangkat tu kat nipor kata ka jingsuk ka jingsan sajisen kan wan biang haying hasam jabi kumni pinyo ya kata ka healthy relationship but lada kita ke partner jong pi ki mut ban shat syukur pi kin perkhat arsin pila ban discuss lani ya kata ka love language jong pi jebat jong ki take partner pi but decide ke ka love language ka best ba nakam ta jong pi ki perlok ki bi jeng haswa bangan pengkut ya kan ki jeng ka jeng am tagasni akwa ban pembena chi pi bangau wanra chi pi ya ka we ka community leni ka jing kai hak leni ka we ka group hakaba nala IP ya ka jing kai ka bang ai kerten ka happy marriage and creating a happy marriage and creating a happy marriage and loving relationship kumno bangin yo ya ta long ying long sem ka basuk ka bakman kumno ngin I ya ulok tani ya ka long jeng but habanga hambat ngan IP ya ka jihikai man la ka tayo ha ka jingide but kanik ta kumno min yo ya ka happy marriage and loving relationship ka dor jong ni ka course ha ka jingisha ka de 6000 tangka henry hadin ba ngaladep man apply ka discount ka poisan spa tangka henry khanang nagam ta jong phi ki ba pe ya ka ni ka jihikai jong ta ka si ngan aya ka ha ka dor life spa sanpho tangka register menta pin yo shisha shipun bha ki chikai kat ini ki chikai ki bangala IP menta sing pa jong bha hang ta le hapo jong ta ka kus kan IP ya ka deep jihikai ka belong jeliu bha step by step kumno ba pin yo ya kata ka jinge de jong pi ka basuk ka ban bat la ka ying ka san pi ka jot kat no ro shisha la pin bod ya kata ka jihikai jong ka lag basuk bha la pin bod ki pin yo yang sajisen ya ka long ying long sem ka basuk ka ban hoi ke ditang lai spot ka henry ka dor ka ba phila ban yo hapo jong ta chi ka jong kalong palat yan ban palat yaki pho haja nama kata register shit hem na ka banta jong ta kos ba phini yo ya ka chi kai man la kata yo man lau ban ban bha ya ka long ying long sam jipi kan ga journey ngala stang no ki por man shwa nan kong ay ngashna ya ga we ka kos ko jonga ha ga jing ni ba kum no ban long ki nong kren namar ngadon ga jing thu ban bha ya ki imlang salang ta ka ba long kita ki nong kren ki ba bha hadin nanta ngam kham jiliu ngaperkhat ba banlong unong kren ngila membahatang ngila de henry kadon kadingi bangin te sa ya kalong yelong sep ko pangashna sa gawi ka kos ko bade siphang kumno bangin hikai khon jing kat bakum kani ka juk ka bang imenta hadin nanta barkat bangan ngam jiliu shuchu ngaso thupa kadon kam shuchu ingaman ay ta jika kumno bante ya kalong yelong sep pi uni uding ulong kumni ti ban bahaya uni uding ini geding ude ulang salang jungi ban bahaya uni uding namla ban ai tang hausla tang haban ai hani thet hang ni po thet jong ude kan ni ke thet jong uding mul kan jikin jongi marwai shimesh kan jikin jongi marwai shimesh ka de ban te ya ka da ke jong long ying long sem jungi da ke long mi long pa te ban hikai ban sumar gi khon gi ti jungi henry kat banang ya kisni por nas thu ba i khon gi ti jungi kimla ban long ki ba bha ladang ni kum chilok ukpa ban minim ye dei jingmot kumta ni de ban don ne ka jing de jingmot ban te ya ka ne ka long ying long sam jingi ban sneng yi khon jingi ban hedin nan ta par ngin long ki bru ki ba te ya ki imlang saling ba ya ki imlang salang jingi ban hang ta ke ngila ban te biang sajisin ya uni uding ban bha pan yu sajisin nama kata ngakwa ya pin register shit hem bar ta jong ni ko jonga man yo shibon ki jing kai na kiba kor na po jong ni ki jing kai jonga na
nakpo jong ni ka course ka jonga khnang nagam ta jong phi ki ba pe yak ni jing ka jong am ta si ka dor ka long tang lai spa sam phot ka henry nagam ta jong ki we pat ka la ban kyu shaki san spa ba ka la ban kyu shiru ka shi hajar tang ka hatin hampo kumta register menta ha ka dor lai spa sam phot ka ba ngin second do pi hapo jong kata ka course ngin second do pi hagbi ke pu hagi pat ki por hagi pat ki video tat hadu ka por nakum ta ka borom jong play tung ni ong lang amen.